cumudul dah ke selam. Kan long kemno serai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Ada ayap tu meh. Memtip isu dah. Iding buon pak cakasnya mah. Nongtrei di pentip naik kibrio sasar. Kibrio le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ki Nongtrei Masterul haka arpsau tarik urempang arda penriau. Kila IT daka jingtho hau Director ka Agriculture uba S Rani daka jingkarpad yaka nika Tnat rekam jongka sorkar jela ban Thaw no yaka Agriculture Masterul Workers Welfare Board khanang bandubla ban penurlong yaki jingmentoi baki Nongtrei ki deihok panyo. Haka jingkaran bat kilar pathai kubor hadian balawai ka jialang jong ka Joint Action Committee Master Rule Workers Union uba kru el pariat ulaitu baka union ka kermen baka Tnat rekam jong ka agriculture kan penurlong ya ka jingdawa nakabenta ka jingmentoi jong ki Nongtrei Master Rule. Tagas janmet ngidon gini ka jinga kendo lang jong ki Nongtrei Master Rule ni casual po ka ni ka office jong director jong ka agriculture. Ka apa agriculture ke dan horticulture buat ke research. Kada mengia lum meni keren ye kini ki Nongtrei Master hamne nomor bahadin mengila ya keren habaro ke district ke badan kajala ni kendo ye ki Master ni lab ba kadan kajingduna ha kajing penbiang ha jing dei bat ki jingsiu ye ki Nongtrei pa agriculture nang tapat ka wai pat kadan ka hadin ki la song that kim don ka ero ka jing sewe ki ne ka jing artin ka lawai ka joki yang ta ka dong ha ka ne ka jing ka do hamni aga leng jong director ag jing ai bor ka ju ni la yo ban ye kran ye ka wai de ka mat ka kum santam kalong ba ngimut ban Kyrpad no ya u director but ka government of Meghalaya bakin establish ban Thaw no ya ka ni ka agriculture department masteral workers welfare board. Kani ka welfare board kadai bandan no hangni po agriculture namar ki Nongtrei Master ki pon ba hangni po ka department. Lang ba kani ka welfare board kin pet ya ka jingbet jingpho jong kini ki Nongtrei Master. Kalong ba ya ka jingyo kum kunuksa ngalong ba ki Nongtrei po ngni kin lada ka pangshitam imdan jingyarap iki. Dari Thaw hospital ki haban siu na pala. Nalaging don kani ka welfare board. Kan siu ya kata ka jingiram na marka scheme jang ki government. Jang government of India ki board. Nre hang ni ngikwa ba lang ba ni ka welfare board kin pentrekam. Ya ki scheme. Ka ba arpat kadai ka EPF. Kadan ka employee provident fund. Ngikwa ba kataro kadai ban trekam lang ba kani ka welfare board. Namar kajing don jong kani ka welfare board kan yarap sikat da ya baro ki Nongtrei Master. Namar hakajing lap ka jongi kum ginong ilap ikendo hakane ki jinga karan ka kalawai ka jong ki Nongtrei Master hapo agriculture kadan ha kajing artin ba kamtam ki khon ki jong ki khon ma manta baro ngi yabe ki kwa ba ki khon ki don ka jing pule ka ba khamsha khamat andrai ka jing yarap ki hakajing like tuition ne ban pen bahasa syo jing pule kim dan lat ti namar ka jing seo ko dai tang mentar minimum kalong 100,000 maximum kalong arway afwar jar sibnai tenrai ka jing seo pat kaduna tenata ka daw ka ni ka welfare board ro kadai ka kamram ka jong ka ban wat kilat kelenti namar ko mabalong po forest department ka dan ka forest royalty nakato ki forest department ro ki dai bandon hangni ro ngi sngew ka dan ka ki scheme ki balaban yaram te ka jingyarap ka pule ka puthi ro kandan ka jingyarap ka pisa khanang bagi khun jong ki Nongtrei Master kenams air sho kalawai ka jong ki kinyo ban paulang ha kata ka pule kumbalong lam ki wai pat ki khun jong ki tek babiang ka tulab ne ka jing siu te na lorang taro kini ki Nongtrei Master lang ba ni ka welfare board ka ngikwa ban ong ba kidan ki ba iyo ka jingpang ha ba tre dan ki ba tre ha po kper ban rap usor ban sombay ndre sa pom ga wat ne accident halanti ban tre ki khlat na kam dan jingaram ne ka daamot ka ne ka kamram jog ne ka welfare board
kadai ban wat ki lat kelanti ban yaram lada don ki ba ngadi ka accident bat ki khala por bagi Nongtrei te kan ni kadai ki bokong santam kami kwa sakawai pat kat kum ngilab ba ka government jong ka Meghalaya na do ka nyutrip Julai arjar arpho kana kalian ka finance department kala ai ka order kala long ai minta bagi masterol de ban siu man lau bunai pat ka pisa ka de ban rung hagi bang account hapo shpau tarik jong bunai bami lai kum ba pau hang ni pa agriculture ka pisa kiyo andala akut u bunai ba ar ne la mi u bunai ba lai hang ta kin yo u bunai ba ko ne u Januari hado menta kidan don mi tho dan pat yo te kan ni na ka daw ko long ba kitrai hang ni lamba ti scheme tadra kita ki scheme haga ni ka order jong ka finance haji sa kala krensai ba no gino ginong try masterol khamtam ne on po agriculture ki deban summit ki list jong ki masterol khnam bagal long accountability sapo ka finance kintip bat kin IP sa lai banai haswa ban poi kita ki jingsio te kan ni ka order kat kum balong imat ka kham try ka mam ni tena ta ka da ni ne ka leng union ni kan ni sa ai ni akrem ta ka sngiang ni jingela te bangin ai ka jing Thaw ya u director but government Meghalaya ro but pantrai kam hok ya ki ai ki an ki bela pass na ka government pantrai kam ne ki jing Thaw te ka jing se wala ka ka wai sa ka wai pat ka jing dai bat ka jing yo shuti ni lab ba ki babon hi Nongtrei masterol gilong kme anda ki yo khon kha khon kim yo ya ka shuti ne ka maternity leave bat ka jing zero umdan ya ki dan ki khap lai ni yo jing tep ba ki long kme ki yo khlong anda yo khlong la kut to banai ki dai ban save ki full payment na ka ta ka tulab anda irang shaot chpusni anla la ki yo har banai bero dan ki ba haban do ro ik tulab tikane ka khta hado mi ka jingkeli hangi bala da ka jalla Meghalaya ka jongi ka burom ki ongi burom yi ki long kme ba ki kan thai ni sim ka jaj ka korna ka kme ngreng ni kandet mantep ba yangi ki Nongtrei master khamtam ki long kme ne ki kan thai ki ban song korim kim dar maternity leave haba ka government of India kala ai ka long mandatory ya baro ki Nongtrei bala ki dai ban yo ka maternity leave and benefit dam tan riu banai bat ka jingsi te ndai tang ka maternity ndai ka paternity ro usen rang u yo korem jong o ka yo kon udon go ban yo sim shutiro kat kum ka jingtip jong yo shuti ro khat san na do lai pusni naga banta ban sumari khlung bat ka to ka korem jong te kini ki gendat ki bai sakawai ka ba ni kandet bantep ba ka RCW pitep ba ka government of Meghalaya man holi banai December kala ka cabinet kala priang ya kata ka kita gi master ba tai chhausnem chaneng ki dei ban yo ya ka group D post mot ki chowkidar ki mali ki cleaner pion rekum balong ya ka ne dang ha ka ne ka government ka pediang ba ka dei ban trai kampura ki officers jong head of department ki dei ban pentep ye vakansi la don ki post matali mando ba dei ban yo ikini dei tang ki Nongtrei masterol ki bala long senior ki ba pala di ki husnem na ki yo RCW te kani kum ba long hangpo agriculture department ngilab ba mensua ya kita ki post ki ba ladan ki bakan si hapo juai anuksa lahat coast chokidar usinier uday na po garo health ndrewte ba pli na po garo natura o wan le join sejuan te kani kamdai ka procedure ka tum gajingte ni dai jisa la uday po tura uday ben join po kan si turai makan like district wise ladam kumta balai kan don ka district selection committee tahlor kani ngi kwa ba kani ka department agriculture bat ki ba yiro department ki dai ban pen ba batrai kam hok kat kum ki kandon bat ki an ki bra don pa te kata ka dai ka ba kongsa te ba kot te yikani ngimban sigi ki perkhat menta kumbo chief minister udang ninang up yu bang khat yangi nila bang khare bandan ka dor barba ka ban long khat nyau tarik banai march news nim ajar pundriu hangthe po state central library auditorium ka baro ki Nongtrei master kini kando banang ta ngindang perkhat ke kasenjam ladau chief minister khot yangi ladai bangin bod ya ka dustur jong ka sarkar jelaro mi asorok te la thingin sa khat karenya pe
Lagi ko ingin buat ngin haban dai. Tanre ka jisa ngim ko asyong kita. Ni ko ban pentkut ma pendok ni ka dostor jangga sarkar. Yaki esorang ni ngim ko asyong ngin ya kan. Datang kata hai. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.